Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki sordar jong ka Hima Nongspung ha ka 31 tarik mynta u Nailar 2020 ki la leit ïakynduh ïa u Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba khmih ïa ka tnat ilaka ban pyntip sha u halor kito kiba kam ïa lade ba ki dei nongshong shnong jong ka Hima Nongspung. Haba ïakren bad u sordar ka Mawkynroh Nongspung Syiemship, u Bah N Lyngdoh, u la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh ïa ka jingkam jong ki katto katne ki samla kiba la mih na la ka shnong na ka jingleit shongkha jong ki sha kiwei pat ki shnong. U Bah N Lyngdoh u la ong ba kane ka jingpynmih khubor ka pynjah burom ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka hima hi baroh kawei. Ki sordar bad kiwei de ki nongkitkam shnong na ka thaiñ Hima Nongspung kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Secretary jong ka Raid Lyngkhoi, u Secretary jong ka shnong Dom Mawphlang, u Secretary jong ka Area Raid Lyngkhoi, u Sordar ka Umbah Tyrkhang Raid Lyngkhoi, u Sordar ka Jaud Lyngkhoi bad u Sordar shnong Raid Nongrim. U Bah Shining Star Kharbani, uba la kam kum u seng samla jong ka Hima Nongspung. Bad une u khynnah la bun tylli ki snem um don shuh ha shnong, la leit shongkha hapoh shnong Mariaw, kaba hap hapoh ka West Khasi Hills. Te nangta wan kam pat de u ong ba nga dei u samla jong ka Hima Nongspung. Halor kane nga kum u sordar ne kum u khlieh nongsynshar hapoh jong shnong ngam banse ban wan ban pynshai. Namar ba um don bynta ei ei shuh hapoh jong ka shnong lane hapoh jong ka hima u la dei u nongshong shnong habar jong ka Hima Nongspung. Nga sngew ba halor kane ka jingpynmih khubor ka pynjah burom ïa ka hima, ka la jah burom ïa ka shnong ka thaw. Namar ka long tang ka jingjler, namar kat ka jingtip jong nga, kane ka seng samla jong ka Hima Nongspung ka la kut noh naduh snem 2008. Kam don shuh kine ki nong, kam don shuh ban pynthymmai hadien kata. Bad hadien kata la shimti ïa kane ka kam kum u president jong ka seng samla Hima Nongspung, i dei Bah Kyntiewbor Syiemlieh, uba la bteng ïa kane ka kam seng samla jong ka Hima Nongspung. Bad haduh mynta kam don shuh ka jingpynthymmai ïa kine, kine ka dei beit ka jingkam be-aiñ, ka jingpynjah burom ïa ka imlang sahlang hapoh jong ka. Ngi ruh kum ki nongïalam shnong, kum u sordar jong ka shnong, nga sngew jah burom ïa ka jingkam be-aiñ jong une u briew, Bah Shining, kum u khynnah rit, la pynjah burom ïa ngi kum ka shnong, khamtam ruh ïa ka hima baroh kawei. Tang sa halor kane, na ka liang jong ngi kum ka hima lane ka Executive Committee jong Syiem, ka jingïalam jong Acting Chief, ngim banse ban hap khot hajir hapoh jong ka office Syiem ïa ka ban wanrah ruh ïa ka jingpynshisha halor kane ka jingpynbna khubor khlem akor hapoh jong ka State Meghalaya ka jong ngi, ka long ka pynjah burom. Ngin sa phah da ka jingthoh bad da ka shithi ba ngin khot hajir hapoh ka office Syiem khnang ban wanrah ïa ka jingpynshisha bad ka jubab kaba shai. Lymda kumta nga tharai ka poi ruh ka por ba ngin hap pynshitom ïa kaba kum kine ki jingleh be-aiñ lane jingpynthak pynjah burom ïa ka hima bad khamtam ïa u Acting Chief ba mynta. Halor kane ka jingwan leh thombor jong ka sorkar Assam ruh u nang ïaid shakhmat ïa ka ban khang lane ban pynsangeh ïa ka jingtrei, namar ïa ka jingleh donbor ka nang ïaid shakhmat ïa ka jingïatrei hapoh jong kane ka Hima Nongspung, hynrei ki wan ban pynjah burom. Katkum ka jingtip jong nga, uba dei hok sordar jong ka kyntoit shnong Jaud Lyngkhoi, uba nga long sordar la hynñiew snem mynta, u la dei bad u la don la community hapoh Laimer, la shna la ka ïing la ka sem, bad um don bynta shuh ki kam shnong kam thaw wat tang i barit ruh. Hynrei mynta u kam lade ba u dei u nongshong shnong jong ka Raid. U lah ban ong ba u la shim kabu palat kum une u longkpa. Te nga kyrpad ba kum ïa une u longkpa ym dei eh ban ailad, namar ba u kam lade ba u dei u nongshong shnong jong ka Raid. Wat ïa u Acting Chief ruh u la jong Hima Nongspung u la ong ba u la leh kam ban ïalam bakla ïa ka hima. Hynrei katkum ka jingsngewthuh jong nga, ha kaba ïadei bad une u Acting Chief jong ka Hima Nongspung, dei u briew uba lah ban pynbeit lut ïa ka kyruk kyram ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang ka bha ka miat hapoh jong ka hima. Ha ka jingïalam jong u mynta ka hima Nongspung hi baroh kawei ka shong suk shong saiñ. Kam don kano kano ka jingeh. Na ka liang jong nga nga pynrem jur ïa utu u samla ba dei napoh ka, uba kyrteng u Bah Shaibor Nongrum napoh Jooh Lyngkhoi. Hynrei katkum ka jingtip jong nga, katkum ka jingtip jong nga utu u briew ka mut ym dei shnong shuh, ym dei, ym don batai ïa shuh hapoh shnong. Te ka jingpynshisha ruh nga don kum kane ka electoral roll. Kane peit ka dei jong u snem 2019. Te peit kane ka dei ka shnong Jooh. Hynrei nga la wad ha kane ki kyrteng hynrei ym lap re. Te hynrei u kam ïa la jong ba u dei nongshong shnong jong ka Raid Lyngdoh Lyngkhoi. Ka long kaei kaei ruh kaba sngewsih mo lada uno uno u briew mut bym dei na ka shnong, na ka raid ka mut wan pynthohbria ïa ka shnong kai. Na ka liang jong nga ruh nga sngewsih ba kum kito ki jait briew ba long kumto.